kejing pule nasi kasiti syaki Hebrew kala nong gabakat kerkot kabaningkong hadu basau namar bala ker tawerangi dabon ba kisaki dongin ya kan terno kano kejing wet wadi kapop kabadam bet slide hangi batongin mare ada kejing ini hakata kejing mare thong balabu akmat jungi daga bapet telep syau jisu unong seng bat unong penjanai ya kejing ya jungi ubana ke benca kejing kemen kebadana kemat jung ulasya ia keding pena klem da khen ia kejing le ran bat usyong menta gamon jong ke khet ublei tokon mau yuta ubalash sya haladi kat kata kejing keren persya na keben na ki nongpom kenang bapianom sngau thai ne do men sim ha kejing ya le jumpi persya ikapop hempat ya le kat hadu banda play yala kasnam kaktian jong utrai kasam arpuar kini ro eme ko trai gitu kibawat eme ngan pendep yala kijing kular niam akmat gitu kibating buram yu kibaduk kin sabam mat kin sahun kin siro yu trai gitu kibawat yu to kidonut jungki kin em junom la junom kini ro eme ko trai gitu kibawat eme kaparthai barok kawai kan sakan mau barkan phai shok trai barok ikan hun ki jai benriu kin samani khamat jong kin samani barok ki bakrau bateri jong kaparthai khamat jong kin sadam ngon barok kitu ki ban lej hiar sya ka domen kini ro eme ko trai kitu ki bawat yemi bat kamen sim jonga kan saim na ka banta jong ki khon dik siu jonga kin sa syakri kin si thu shaphang jong utrai hagi paceng benriu bandang wan kin sepen benai ka hok bapen im jong hagi briu ba endang kha kini ki long ki ki bau trai lale kini ro emi ko trai kitu ki bawat yemi kejing pulena gospel bakoi kat kum Markus kala nong basan kerkhot arpuwei ru sau pulai abau jisu alik phai biang dakaling syashiliang kaduriau Galilea paiba oleh lum sodong yu bat uladon harut kaduriau tiwai ni kirang ba senekok bekerteng ujairus lawan pada bau li iu jisu ladem krop haki kejat jong udah kerpat juri ong kakun red jonga kadon hatmir kajingyam wanse banbu iki kti jongmi halor jongka bakan dukoj bat kan im bat ujisu ulalai rengkat bat upai ba babon ulai bot bat ulai yap pnian syajan jong ladon kawai ka kentai ka bala syutom na kajing mi snam la khat arsnem kala syutom shibon wat la ka sya sumar habon ba kinong ai dawai bat kala pelut baro kat ba kadon Henry ka klem yo bori bat kala nang jur penban kaliyo sngau ya ka jing tho shapang ujisu komcha kala bot yu na dien na pedeng utau pai ba bat lakhta ke jangkup jong namar kala ong ladangan kta wat tangai ke jangkup jong ngan sakon bat ka jing mi snam kala sange chi sendon bat kala sngau hakamet bakala kot na kata ka jing pang jongka jisu o sngau halade bakabor kala mi na laphai chi sendon saudong utau pat badula kali mano bakta ki jangkup jonga tegi senran jong kila ong meo baki breu kia pnian yami penban meong mano bakta yanga Henry ulanang pet saudong bat mano balale kani kata ka kan thaipan ba kala sungthu ka ka balaja ka kalawan da jing ting ka jing kinyu mar kala dem khrob khmat jong bat kala thu ya ka jing shisha baro teula ong haka ko khun ka jinget jongpi kala pen ko ye pi khilej suk li san bat to ko no na ka jimpang jongpi kat bau dang keren lawan poi ki bara khubor na yeng jong orang ba sne ko ki ong ka khun jongpi kala yap balai pim pen salia shu yo nong hikai jisupat umpate awi kata ka ba ki ong Henry la ong haurang ba sne ko wat ting shu ngej
nang ta shem sha yano ban bot yu lai tang yaw Petrus bot Jacob bot Yohanes upara jong Jacob haba kila poi hayeng uta orang ba sinekok Jisu le iya ka jing kanwen bat baki breu ki ayam bat yalen nyar jam bat ndaw la rong ula ong haki balai pia kanwen bat pia yam ka khana kam shem yap Henry kayo thia te keler ki banyu u kum taw la pen me abro shabar bor la khot iki kmi ki pa ka ta ka khana bade gitu ki baya lai lang bat u baro lai rong hapo ka kamra bathia ka khana wala bat ya ka na ka ti bor long ka talita kom ka bomut ku khana ba ye baret nga ong hapi ki joj bat si sindon ka ta ka khana kabala khan asnem karta kala ki joj bat la sedang baniat ban markom tahi teladap da ka jing lengo deula adong teng e ki banom dei bandon batip shapang kani bot la ong haki bakin ai jing ba meka ka gospel jong utrai